kalenong ga bakhatsan. Bat ngalayo iya ka waypat kadak khala habeneng ka bakraw bat ba I phla henyo angel kiba don henyo ki jingyap them kibalong kiba khaddo naba hakila pendap no ya kata ka jing bitar ublay. Bat ngalayo I kom ya ka durew yet ya ka balak le daga ding bat ya kita kibala yo ya ka jingjap thiaw halor utaw merat klaw bat halor kata ka dur jung u bat halor kata ka dak jung u bat halor kata ka jingkheng ka kerteng jung u ba kita yengkeng halor kata ka durew yet kita donru ki doidara jung ublay bat kiarwai ya ka jingrwai u Moses u Shakri jung ublay bat ya ka jingrwai jung utaw khun lang berat Kida ong, kiba kraw, bat ba ipla, long kita ki jingle jong me, out rai ubaw blay badan bor baro, kiba hak, bat ba shisha, kita ki lenti jong me, us im jong kita kirta, u ban om ting burom ya me, atrai, bat pendan burom, ya ka kerteng jong me, naba tang ma me hi ubakhoy, naba ki genjaban reo baro, kinyawan, bat kinya mane dam hakmat jong me naba la pen pau shna yagi jingle ba hok jong me bat hadin kini ki ru ngala yo I bat hakmi la ple wang ye ka temple jong ka tabernacle jong ka jingpla habneng bat kita ki hnyo angel ki badon kita ki hnyo ki jingyap them I layawan mi no nagata ka temple ki bala kop ye ka janlinen ka ba khoi bat ka ba teng shan bat ki bala panpo halagi shadam dak ki jing panpo ser bat uway na kita ki jing thao ba im ula ay ha kita ki hnyaw angel hnyaw ki plank ser badap daga jing bitar ublay uba im si ki bam jugot ela pendap ya kata ka temple dakat dem naka buram ublay bat naka borba jong u te uno ru omla ban leg besot kata ka temple tat ondala pendap ya kita ki hnyaw ki jingyap them jong kita ki hnyaw angel